Ïa ka YouTube la lap nyngkong da u Chad Hurley, u Jawed Karim bad u Steve Chen ha ka 14 tarik u February 2005. Bad u Jawed Karim u dei u YouTuber ba nyngkong eh ban post ïa ka video ba nyngkong eh ha ka 23 tarik u April 2005. Ka YouTube ka dei ka largest sharing video company ha ka pyrthei. Bad ha ka 16 tarik u October jong u snem 2016, u Chen bad u Hurley ki la die noh ïa ka YouTube sha ki trai jong ka Google ha ka dor 1.65 billion dollar. Bad la pynphriang ïa ka YouTube sha kylleng ka pyrthei lyngba ki celebrities, ki news reporter, bad ruh ban pynphriang khubor ïa ki mar ba dang pynmih thymmai. Ka YouTube ka la mad ïa ki jingeh shibun ha ki jingïaid lynti jong ka. Ka la hap ban siew kumba 20 million dollar sha ki hacker ban ïada na ka jingshah hack ha ki criminal hacker ne ki hacker ki riewsniew. Don ar jait ki hacker, ki hacker babha ne ki nong hacker nongtrei jong ka YouTube, kiba ïada ïa ngi na ka jingshah hack jong ki video bad ki channel jong ngi. Kiwei pat ki hacker basniew lane ki criminal hacker, kita ki hack ban tuh ïa ki video na ki channel jong ki YouTuber. Bad ki pharia lyngkhot lyngkhai da kaba delete lane pynkylla kyrteng noh ïa ka channel khnang ba ki trai kin ym lap dien shuh. Nuksa dang artiew tam ei ei mynshuwa, ki hacker ki la hack ïa kawei ka YouTube channel kaba ïaid ïew bha hapoh Zimbabwe, kaba kyrteng ka Wadiwa Wepamoyo, bad baroh ki video na katei ka channel la delete noh. Mynta ki sngi la mih uwei u virus ha ka YouTube uba kyrteng u Logan. Une u Logan u comment hajan baroh ki YouTube channel, wannabe friend lane one friend, bun ki YouTuber ki kulmar jingmut kumno ban leh. Khyndiat ngan shu batai, wat like lane reply ïa ka comment jong no jong no lada phi ishan khmat ïa uto u nong comment. Uei une u Logan bad balei u comment kumtei bad kaei ka jingmut, ngan sa batai next video.